Peit hangne mo, sa pyni kumno ban thung ïa une u moringa tree. Te une u dei ba la dep thung ha kane ka, une u pot. Te u la jrong katto, u la jyrngam kumto. Te mynta ban thung ïa kiba thymmai phi donkam ban shna une u khiew syntiew kumto. Sa ai kine ki thliew kumba 2 inshi jingjylliew. To ne ka mut ban sara mo. To phi la ai kumto, phi la pynsboh bha, pynspung bha ïa une u khiew syntiew te sa shim une u moringa seed. Une u moringa seed phi lah ban ïoh na Dombah Agro Moringa Farm. Nangto na Dombah Moringa Agro Farm. Te phi leh kumno, buh ïa une u seed kumto kumto. Buh kumto kumba 1 inshi shiteng lane 2 inshi tap. Ïa. Nangta phi buh biang na wei kumto kumba 1 inshi shiteng lane 2 inshi tap. Nangta phi buh biang sa na wei kumto. Buh biang sa na wei kumto. Ai kham jylliew kumba 2 inshi kumto, tap. Buh sa na wei kumto, ai kumto kham jylliew kumto. Pyni da practical, ngeit suk bha ban thung. Shu leh kumto kam dei kaba eh. Kumto. Ai ngai ngai kum thaiñ kumto. Pynjylliew kumto haduh 1 inshi shiteng 2 inshi mo, kynmaw jingjylliew. Sa tap da khyndew kumto. Te ynda phi la tap kumto ka kam la dep. Tang kumto un sa long, un sa heh kum une. Te man ka step sa bam ïa kito ki sla bad phin sa ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhiah, phin sa ïoh ïa kata ka health and fitness ha ka jingim ba man la ka sngi. Te kane ka dei ka rukom ban sara ban sdang ïa kane ka kam ban rep ïa une u moringa. Te sa shisien ïa ki symbai phi lah ban order nangne napoh Dombah Moringa and Agro Farm. Ka dei ka farm ba thung ïa une u moringa bad lah ban order ha kano kano ka por. Te ki seed ïa mynta ki la ready ban supply paidbah sha ïew. Okay.